Perlu baru hakini kapur jingduwai na bynta ka jingpynim ke Jong U Blei na bynta Jong fi yanu ka ba phi pai hakini ka video kabar pat jingduwai na bynta ke badu jingkyrmen hawai ka ktien Jong U Blei kong na ga shiti ka ba ar shi nong korin kala nong ka ba san ka dikot ka ar khoi kong uta ubom shym latip ka pop kamut u jisu ubom shym latip ka pop ula penlong ka pop na ka bynta Jong U kenang ba mangi ngin yo long ka hok ka Jong U Blei da u mangi ngin yo long ka hok ka Jong U Blei da u Jisu Christ bo try margata u Jisu bom shom latip ka pop u kla long u ba pop na ka banta Jong A ba Jong fi u ta u khun U Blei u ba khut u ba long shisha u bom dan ka pop u bom shom tip ya ka pop rut ya ka ba ngabat phi ngi don ha ga ni ka prathai pan ban u ni ken u lawan na baneng shakhandau ya ka ban long ka pop na ka banta Jong A ba Jong fi kenang ba mangaban ma phi ki badon ka pop ngin yo long ken ka hok ka Jong U Blei ang ni ka khot ba khat nyaw ko ong wei ru na markata u badon hau Jisu Christ kang ba priang yu Jisu u ba sha ka jing tre ka jong Jisu ba priang yu ko mo nong pnim jong phi la ni Jong A ba shimet te ha khmih un long jing thau ba thamai ke ki ba rem baro ki la du no kamut ka pop baro ka ba ngaba phi ngi la le kan du no na du ka badang kha dang pun ka pop ka khmih hatu bangi la san kata ka pop ka bangi la le compare ka long shilak arlak lailak ka pop ka bangabat phing la le ka bible hang ni ke thu shai ba kata ka rem bat ka kata ka baja paro ka bangabat phing la le khanom long shu hynrei hakmi ke ken jalong ka bathamai ka mut ka jingpynim ka jingpen khia ka jing map ai ka jing suk ka Jong U Blei ken kan nong hanga ba phi bible ka shu hang ni ba u Chris hafi ka jingkyrmen ka burong amar ka dona bring jong phi ka badu jingkyrmen hoi na mar ka pop ka batre hafi lani ka nugu ka jingja ka basniu ya ka bala tray lang bau setan bat ka pop ka jingem ka Jong fi ba bi sodu jingkyrmen ba don wei ba don ka jingkyrmen ba utau long Jisu Christ ba try te dau shisha la long ke baro bar klema u msham la long ka baro shisha ba bi priang nu Jisu Christ ba try pinmat shai ka jingpynim pinmat ka jingsuk pinmat ka jingkyrmen pinmat ka jingplai luit na ka pop ba na ka bor ka jong setan ba ka bor ka dichokai margata Jisu hi daladi upla yones like hynrei uang shisha U Blei la pha U Blei la I kata ka prathai ka modi ki nong pop ka ba ko manga ba ko mapi but margata ulai tino le Jong U khun bala kamar wei te wei ru u ba ngeit hau Jisu onom yapshu la nom chatshu nrei nyo ka jingem pam chikut margata ai ba ngabat fi ka ni ka por in priang Jisu kai khot e je fi hang nu pidan la phi phim patmat ka jingpynim Jisu la pi sngu pat thikna bha la pi yap phila ban lai shedu jok la ni philai shabnang phim so tho hagani ka por kat ba phi phai shagani ka video I pandam gan show try it la de show Jisu la pi wan kum ba philong it la de show try Jisu but khot kar pat ka teng Jong U try Jisu ma don kam yeme wan ka jingem chonga nga so du jingkyrmen nga so ngam nga so artatien la da nga yap ngam tip nga la shabnang ni nga la shedu jok don artali ki bam jukut ka wei ka jok ka wei ka banang ladangi fail ban lesha banang latikana bangi lesha du jok ladangi lesha du jok ngim la ban shu ban lesha banang namar kata ken ka dong jing pene khlat ka ba khrau ba ka kharai jong ka jing ker ka ba khrau ba ban pene khlat yang ngabari fi na banang ban jok na du jok tang ka wei ka lynti ba lesha banang Jisu o ngau ba long ka lynti ban lesha ko pa shabnang namar kata nga ken ba long ka jing shisha ba ka jing imde namar kata bangai hau Jisu anom yoshu ka jing yap bam chikut ka ban lesha du jok kai ada pila sengor tatin bat pimpat sauti kena khot I je fi kena kapor pandam hat ra Jisu plai ki pop Jong fi bat ong tra Jisu ngadon hang ni I pop Jong A bat Jong fi la sawan han hakmi ken sali par kom kayor ong U Blei ale ri wan bat nga ale sanya bat nga pandam bat nga ong tra la ki pop Jong fi la sau tu kin long kom nyu lang brot Jisu kren khot I je fi khot I je ngabri fi margata kom bangaru man shwa ngar tatin nga sutri malaga Jong ching em na mar ngale pop la nga yap ngam so tikana ba le shabnang I tat nda ha ba nga priang yu Jisu ko monong penem pan nga khoti u ka jing em ka changa nga sngo ba nga dap tang ta ka jing kmen suda hadu ka ni ka sngi nga la sngo tikana ba la nga di ban yap ka ni ka mirro nga tikana ka ba nga le shabnang maru Jisu pen tikana ya kata ba nom don shu ka jing pen rem yauta bala ngeit hau Jisu Christ ba try bala yo sai bala yo map ka snam ka Jong U mar ka kam don ru ka jing du jingkyrmen mar sen ba phila priang yu Jisu phila ngeit hau try Jisu bat bila priang yu ko mo nong pynim pida khot karpat ka kerteng Jong U de kala ka Jong ka sintur phi ngeit la ka Jong ka jinget ha ga do no pin ma shisha
bo jisu wan ga jing em ga jong fi ban un pelai pare fi shisha naga ga bor ga pop ga bor ga du chok un side ban ma pare fi bi mat shai ga jingsuk ga jingkyrmen ban bi sung thu shai ba ga don ka assurance ki om lani ga jing pantikana bala da phi yap bi sung thu ba hoi manta la nga yap ro ngan le chapane kata ga ga jingsngewskhem jong ga jing em ya ga ba ngabat phi ngi yo tang no Jesus Christ will try mar ga ta bom shom la tip ya ka pop bom shom la ithu ka pop kain khmih la kala long ka pop nakabanda jong abat jong fi halor ka ding fna maru ye jang abat fi Pero kuah yang ada fi bagi dia benlai sebenarnya. Mereka dah tahu ni dua yang kena kapor, hang no kuah fidan, hang berpiau pej yang kena video, tu pai show boleh. Nakat ia je kena kapor. Tahu ni pendam ke jingduwai. Terai ngai ngu kenya mereka Jesus berkodo, long belakang kuku apa. Kerteng ke berkuku ke em ke berdan bor jam mereka Jesus try. Sengongu mereka try. Bamelo U Blei bayo ilut ke mensem ke berkodo. Wat kena kapor try bangyo banya duai, banya selok lang bagai nika video try. Don ke mensem ke berkodo ke ban pai shime namar melakular try. Daladi amdan ka wairu ka mensem ka wan shanga hynrei tang no kpa try Jesus berkodo kamdan ka wairu ka mensem ka ban wan shanga try tang da me try ban me penwan ni ke mensem try me pen sengawi ki try namar me ie ki me lai thu ki me sengu thu ba ki donkam ye me try ban me donkam ye ki namar me lai chwama me ki try ba gom ta ken kin yo ban tip ye ka jing e ka jome ban ka jing sul spa jome ka snam halor kalbari trying on rashme ka ba gom ni kolar ka jome try wayu airu ba ngai thame nom judge try hynrei yo ka jing bam chiko try bangon rai ke mensem ke bakodor ke lakloi ban it ele shame ha ke kerteng ke bakod ke em ke dan bor jame Jesus Christ bo try bong halor nu mausiang tai ke balang ke jonga ba ke kerdap ke du jok ke nam la shu ye ka Keliap no ika du jok try ika teng mo Jesus nam da kini ke mensem ke bakodo bangon rai ke shame try ba jonga try mi kular ba kinu kinu mensem ke wan singa ngait ku pa jonga ba habneng badang ka bor halor ka bor baro try manum don shu manum manu bala ban kini kan thedi ki na ku pa jonga try kat bekum ni kular ka jome wan rai ke mensem ke bakodor ke bala iohsngew ke ktien ke jome bat be kloi ban it ban pandem ele de shame try no shym ye ki try do shym ti ye ki wan it ye ki try hoi pa jonga try ikong ya iba try hoi Jesus ikini ki kon hap lani ki samla baro try bagi bala temen bala yau try hynrei try kata ka mensem ka soto bakam tikana try bala ki yap ke la ban le shu du jok agan ni kesini try ken pentikana ken go try de bakot kerpat ye me Jesus Christ bo try de ka play ga dot dot ga jonki try bagi priang ye me try ngon ra igi shemi ga Jesus shimti gi bless gi try pa junga try pen khoi gi de snam jome lagi pop jonki la sawan han I begin li par khom ga yor lagi la saw to try ken long komu yo lang bro wei ru try ba don heme Jesus Christ bo try akmi ken nom yap shu la no ru try rei gi rim kan do no ga pop kan do no try but gai baro kan jelong ga batamai ngon ra igi shemi try but koi gi sa gi de snam do me try na do ga ni klamat a be gi diang ye ga jingpynim ye ga jingma bai jo me try me kta gi try ga do no junki me pan kta gi me pan sngaw gi shapang ga pop ga hok ga jingbishar maram don ba hok tang me try ga ga bi jingbishar kan don da shisha ba da blai gi ni ban yeng ga mat jo me ki long ga bla khu bla sa ga snam jo me na do ga ni ga si ye try ai ngoi me ga jisu long bla ga khu try ga do ai na me ga pa do jingkyrmen try me la kular go jisu try ba u kresofi ga jingkyrmen ga burom try me la kular ho ngan plino ye ga jingtap na bdeng jong phi ngan sai fi ni ga jingtap phi bala ong bang la du jingkyrmen bala ot no yangi try jisu ba kodor me kular try ngan sai no ye fi ba kami pinem na shisha pinyo tip bang lo blai jong phi bet bilong ki breu jonga pa man khu ye ga sai ga snam jomeng weng no du ga jingdu jingkyrmen jongki kala du jingkyrmen namar try ba kim su thu ime kim tip ye me kala kumle try ga pop blai bersha ye me try kala kam rengkang ye ga kular tien ga em ga jome rementa ga wan pai shime try I make a jingkyrmen jo make a long but ki try me tip ga jingmut me perkat bang jongki bara kami me kata ga jingmut am ga jingsngeww ga jingsngewskhem ga badan ga jingkyrmen ga lawai jongki try bagian khat gar pat me iohsngew ki try men church ko bagi wat me kin shami me bagi wat ga do nur baro kini ga kimen sema ko ga it le di shame do shime ki try ai ga jingkyrmen ga wan ki try recipe ga jingkyrmen da shisha pin ma ga jingkyrmen pin ma ga jingsuk pin ma ga jing e jong blei pin ma ga jingpynim jong blei pin ma ga jing map ai try maru jisu bam sham la tibe ga pop ga kalang ga pop haladi ula ba na da jonga ba jong fi ken ula ba ga terpeng ga mat jonga lo ga ding fana ba nga ba fi ga pop ni long ken ga hok ga jong blei try ga jingkang beneng la play try ga do
room of grace can go try o ga jingkang ga jingai bala play wang no ma jonki try wala me ki try way bo way man see ma try ngam tip kar teng jonki me me tip ki try kar khu ki bless na du kan ga sni ba gelong ki jingta ga tmai gelong ki bre ga jome when paran kamru e ki try na bom long ai go try kin gala long ai ga hima ga jome try me la chiet ki me la khot ki ya ka ban yo e ga ban em no mar ga ni ga sni ga ban em try ga ni ga ya ga ba ding hon try me la wan man era ki me sngo ki kar khu bless ki try teng shan khmat ga jome ki try ken mat ga jing suk blai ga jome try ga jingai ga jome ga gu Jesus ba ko long bel kar khu ko me ko pa ha ga kar tang jomo Jesus nga do I try o nga pan ga ba sngo go kan go try amen and amen doblen kar khu no ma jong fi way ba baro ba pil do I ga sni mi shym bo try ulong ba ba le sna ye pi u pin mat ga jing suk ga jong blai shym ga ka gabu ba pin IT le de show try blame kar khu ye fi bi dan kam ga jing salok ga jing do I sa phone ngin se do I but fi ga tang Jesus Christ bo try ngin sa iPad ko wi ga video sni bla shai amen and amen.